Ki Pulit ke East Khasi Hills District ha kejing temu bentek lakamnya ki kam ki balak ben pentot ya kejing singanya ha surak bat ban ya daru na ki kam runar ha ki ne ki kendiat singi baladam ki la yo ban Khoh ya ki plastik Ïong berlata ha ki yet kali ki badan shispa khandai Tylli. Kat kum ke Kyrwoh ke bala yo lengba ke Office of Superintendent of Police ke East Khasi Hills District ha ke arpusau tere unaitung araja arpusau Ïong. Bakat kum ke an kali bat na ke babut renti ya ke hukum jong ke Supreme Court la khang persya bentak plastik rong Ïong bat ki bapenken kin ngat ha ke jing pen sitom. Syuk ke Kyrwoh ke Ïong ban penti kenai ke jing sngan ha surak bat ban yada na ki kam sniu la kentui ki try kali bikin bot renti ki Kyndon bat ban weng no ya ki yet Ïong khnang ban lat na ke jing sha pen sitom. Habatin pej bahaki ki sharp ke sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam badon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shapi Lingba ko Office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.